ha ka jingel kai nen kamit ha ka Saudi Pro League penlim no ka Al Nassr ka Al Ittihad da Arlan not ha ka minit ka wakendai ka Al Nassr klayo bantep sigol leng ba ka gol jong Usiadu Mane ha ka gol ka ar jong ka Al Nassr ayo bantep da Cristiano Ronaldo ha ka minit ka walai pesan kumta ka Al Nassr ka klub jong Ronaldo kalak ban penlim no ya ka Al Ittihad ka klub jong Benzema da Arlan not gol ka Al Ittihad kedai ka klub baklan barba kedai ke klub kewayora ya ka Saudi Pro League ha ka samoy kepala dep ha kami jaken point jong ka Saudi Pro League ka Al Nassr kawan ha kertan ka baningkong keba kelayo kur hadu khat ar point ka Al Nassr kelayo banyalek kai Saudi League match hendrai kampat rem watang season ro ka Al Ittihad naki Saudi League kijingalek kai kelayo ban job license bat kalasyak rem no season ha ka Al Nassr tangkat ne ka kubor sport mentak sengi Kublai Sibun